Naka jingmi shakmat ki samla ki balaj ban ai jing sumar haki artli ki center ka Better Living Wellness Foundation ha Mangal Dai bat ka Life Again Foundation ha Chandrapur ha Assam ki balong try do Arab Jerial Prasa ban pla halor ka jing tombor ki nong penyaj ban bom ban sho hadu ban da place nam bat baki samla ru ki lami no naka tega jaka ha ka arpusan tarik nai wing arhaja arpusau ka bapen long ya ke New Trap Youth Council HYC ha ka tega sngi ban let shaw no ya ki bat ban IT shala ki jong ki bahiyeng hasam ka New Trap Youth Council ha ka jingalam uba Roy Kuparson ram u president hadian ka jingwan shaw ya ki lanot ha ka step jong ka arpun ri tarik nai wing arhaja arpusau kala penlong ru ya ka jingalang pensha ya ki kmi ki pa bat ki bahiyeng hasam halor ki te ki jingja bat ban pen paru ya ka jing skokhya na ka jing bom tip ya ka jingle thombor ki bor penyat ka rehab uba Roy Kuparson ram ulaong baka seng kamdan jingtip ya ka jingle thambor ki nong penyat ka rehabilitation center namar hakapor baki le jingo ya ka te ka rehab ka biang lut ka kompanyat bat ki basha sumaru ki ong baka biang lut kat ba mentapan kalong mar khongpong ula ong ru baka seng kan sabut din halor ki te ki jingja bat banwat lat kumno ban ai jingerap ya ki lanot kensan ni ketuk kubur ba kala don ke jingja hang thia po kiti ki center ki ba seng kala pha ini khna ban sha sumar ba kala don ke jingkulmar kala don ke jingwan khang tala jong ki bor ki bade pet jong ke sarkar jela Assam ya kitu ki center bat kabala penlong pat ya ki bri ki jong ni bro khat ban sha penmi lot shabat tikini kun samla ki badon hang thi ki la pha ya kita ki message ki la don ki bahayang asam ki ba phone ki ba ong ba ki kun ki jongi ki la sha sei ni kini ki center te ke ba ka seng kan le te mar hi mar sinyo jing tip ya kata na kalyang jong ka seng ni la hiar shathi shapo Assam man let chiki ki center ki don artli ki jaka sumar ka we ka po ka Life Again Foundation ka badon po hati shela ba ka we ka badon po Mangal Doi na kalyang jong ka seng ni la penbet ba lada long ko balong lada jakat bajaru ka jingkwa bat ka jingkwa ko baningkong ya jong aseng kalong ba kumnu kini ki khun samla ki jongi ki ban ka seng kala pha ki don ru ki ba mdei ba pha lang ba ka seng ri ki ba hieng hi ki la let ri ki ba dei na ka do ka snam ka jongi ong ba ngin pen kit la ngin pen poi shwa ya ki shani shala ki jok shala ka jong ga ri shala ki jong ki ba hieng asam kata ka ri ka baningkong do te na kalyang jong ka seng menen ngila poi hang thi po Assam na do ka por ribuji hadin ka jing penbet ka jongi ya ki kali ya ki bus kit yakini khun samla ki jongi ki bedon kumba aspa ngot daki bus ban wan kit chani shalong bengila poe do mane lai beji men step hang ni po office but nang ni na office pat kila awan ya ki bahing hasam ban lum ban lang lane ban shimti yakini ki khun ki ti ki jongki te hadin mangila le yakani ni so thu rupat ba kani ki jingja kandan ru ka jingta yangi kum kaseng namar ki jingkeno ki babunjat nangila kendo ya ki khun samla ki hangthi nangila let menen ba kumju na kila poe ni office ongi ki yathu yangi ki jingja ki baki ki shemang thi ki ong ba ngim keno ya phi kum kaseng ngim keno ya phi kum ki noi lam jo kaseng lada phi wan ma phi hangthi lada ngi let chathi kum ka choice kum ki noi lam jo ka choice ke ka bangi ngi yo i ki tu ki center ka de ka babyang sudah kababha sudah ki kun samla ki bangi ngi kendu ngi keli ya kiru ki ong ba kabyang ba kajing sumar kabyang kabam kadi kabyang namar ba bangi le chathi ngi yo iru ya kru kom baham ka jongki kabyang ba na dong shadong nre ke ipat ka baja halendet ka jongi kalong ke ka bangi ngim la bantib namar ba hakmat jongi kalong de kumbe le se hadien jongi pat kalong de kumbe te kata ka bala pelong ngi bangin lum ngin lang ya kini ki kemi ki pa ki bahaying hasam ban khot ya ki ban penpau ke bangi ngi sngo ban penpau syaki da kamansiam ka ba khut bangi ngim dan jing tip syapang kini ki jingja namar phila yo sngo hi lamba ki jingpla jong ki khun samlai ke ka baja ka balong hangte ka bong bala da ke choice ka wan kam don ki pen be ka ba batam ne hadien jongi pat ki jakum kini ki te kata ka di jingmut ban lum ya kini ki jingelang mata ka singi bat ngi so komen ba ki kemi ki pa ki badan ha kini ki jingelang mata ka singi don weru ubabu ka jingkali lane ubakno ya kaseng namar kum ngila pen pau hi kum bagi pau hi ki jing phla jong ki khun ki ti ki jong ki ong ba kaseng kam don benta lane kam don kini ki jing ja ki baja ngimte kita ki jingja namar bagi ja ha nadien jongi ngimla ban ong ya kata bat kumbang yo jingte na ki bor ki bade pet nang na po Assam ba kini ki center kila shakhang ba kila don ki cases ki bala register persya kini ki nong peniat jong kini ki center bat nginget ru ba ka an kan le ya ka bodon kam ke investigation kan yat bat ka jing pen shitom ru kat kum ki kendon jong ka an kin ya nang ni shakhmat bat ka bangila kula rahmat jong ki mi par kolong ba ka seng kan ya bu dia ni kan kam ban penti kena ba kani ka investigation kani kajing penshitom yakini ki brio laki don la dei baki don hok la ne kila le shisai ki bakum kini ki kam ban penshitom
ban pen saja ban terce kini ki khun samla ki jongi ki besyong basa kini ki center atra ngiru nak lain jong sengi kwa ba kata ka de ban nya be kumta ka an ka de ban pen sitom ya kum kini ki beriu te kata ka de ki jingi keren ka jongi bat ki kmi pa ba ngi kmen bat ngi sung yo men siam ru ban ong ba ka haga jing shisha kum kinoi lam le si ha kini ka shisngi bat kai ka bala jam menem kala don kata ka jing du men siam kala don kata ka jing ong ba balengin le ne kam na marka ngimtep la kan dei ka jing kentho ka babon ka jing kenno ka babon ring isu kumen pat ki kemi ki pa ki bahaya ngasam ki khun samla ki badon hang ni ki lapan pa dak basha ba ki don ka jing shania e ke chwaisi bat ki kenturu yangi bangin nang ya chakman ban yarap e ki khun samla ha ka lenti ban wan pan phai bang e ki ban long kum kita ki bri ki batmai ting nak lian jo ka seng hi isu kumen bangila yo ban lum ni ki jing lang ba ka jing lang ka long baya be renti bat ka long ru ka jing lang ka ba ai men sim yangi kum ki noi lam bat ya ka seng hi bro ban pen sitom ya kum ki gibriu kat kum ki lenti la ni kat kum ki kendon jo ka an ti kata ka diga jingelang ka ba ngila along benda ka si bat ngila yo ka ngila aya ka jing kular ka jongi ban ya trelang bat ki kmi pa bat kini ki khon ki ti jong ki bat kum ju ru ban bu den halor ka ni ki jingja kini ki jingja ki bla jang ti puasa Hakaway pat kalyang ubat roy kupar ulapan paru bakajing tray lang baru Arab Jerial pasa kadai na kajing ngos ngan bau deu para do para snam na markata kaseng kadon ya kajing shania ba unla ban ai jingeram yaki para do para snam haka jingya lenti ka jongi mo kani kan rio nyotli ki pana hapor bangi yo ban bat ki khun samla na itu na lenti sengking ki bala krani hodra ni ya kren ya ki ngi kentu ya ki ba let phai la ne let no shaki jaka sumar khot ngi khot ya ki kmi ki khapa ba ong ba ban kli na ki la phi kwa ne man pha ki khun ki jong ki shaki jaka sumar na kalyang jong ki kmi ki pa ngi ong ki bahai ngasem ki ong bangi kwa e ki khun ringim tip ya kalenti kata ka de ba ki ong tingi pat ha jing ya lenti ki jong ngi kum ki bri ngi don ki parlo ki bayi ki ba pentip ngi ki don ru ki bri ki bala lat na ka jaka sumar ki ba ong ba ka don kata ka we ka Alive Again Foundation ka baju ajing sumar hang tia po hapo Guwahati bat ya ka bala penya do we ubriu mo aru pasa ubadehi nang ni na ka jala ka jongi ubadehi para do para snamu jongi ti naklian jo ka sengi la pelong ru ka jing let pet ya ka to ka jaka mo ka Alive Again Foundation ngila poi to ka jaka ngila ya kendu ya kibriu ki basha sumarang tu bat habang iya i ba kibriu ki basha sumarang tu majority na kihi kidai na po kadok kasnam ka jongi paradok parasnam ka jongi bat ki ba peniat ya tu ka jakaru kidai hi kibriu ki jongi ti halor ka ta kanong rim ngisung singan gan ni ong ba udon ubriu la jong ki basha sumar ki kibriu la jong ka ktien ka thlet ka khamsuk namar la da phi pha si ki jaka ki batang ktien ka thlet do kan nom yo pe la ne nom yo so thu le se kan bu jing ini khun samla ki jongi ti kata ka ki jing kendu ka jongi yo ni ubriu ti ha ka jing ya lenti ka jongi lo phi ha ki ni riu nyu tli ki banangi la let na ka por sa ka por habang let manging yo i ba ka bahatam ka ba de ye banda jen ba ngila yo jing tep ya kan ni mo kumban shu ong no epi ka to ka jing ja ka baja arpwe ar ti gidur jong ti sangut ki khun samla ki basha tit basha yu ka to ka jing ja kala ja na du arpwe arpu ar banda dei begitu ki bahaya ngasem la neutu samla umi shwa ba ka seng kan le alam na ma ka seng kan yang alam ki ni khun samla mantaus nem hau banai mi tang nyotli ki banai kam dei ngi alam arpu lai hau arpu ar ka jing ja ka ja na du arpu ar banda dei ba maki ki la mi shakmat ngatrai ngim jendala rai ban pha i khun samla ki jongi shaka tu ka foundation ke te kata ka de jing ya lenti ki jongi bangi kendu yo ni i kumba kalong hi na ki kot kisla ki ba uni ubri open i yangi open i ba ude ku owner jongka foundation ude ku owner jongka ni ka jaka ka basuma kani ka center hangi hi kumba open i ki kot kisla ka de ba ude ubri uba penyat i kini ki center ngim simla yo itu yo u kumuta udalal la ni unong penyo kalain nang ni ban ra si kini ki center kata ka kalong ka basai la de fi pet ki kat ki bau a yang ngir utho bet counselor bat ku ona jong kini foundation tingi ngim tip ka nya tan ren dangila apoi hang the pat ngi kai ka bangi yo i menen ka long ba ngim yo shu bandrong chapo nama kila si le kayu ni syo taman ye kendo e ki khun samla habar jong ka to ba ndala apoi ni office tinang ka jing ye kendo ka jongi bat ki ngi so thu ba le se ka don ka ta ka e ka ba ki khun samla ki jongi ki sha le kumta hoi ba lang ngim yo in re ki jing kren ki jong ki pat ki ye thu ngi kumta namar kumanga ong e pi la da ngi le ka ba pau shangi ka long da kumai ka ba hatam re shadien jongi pat ka e ka ba ki le si kila le kata tinak liang jong kaseng ngila wat jingtep chati shapo asam ku bakalong menta kila don ki cases ki pla register persya ya kini kinong peniat jong kini ki center bat dang mene mestep ru nginang ya bu din hi bat ki don ki perlo jong ni po asam ki bala pentip ba ki bor sarkar nang thi kin shim strict action ni kini ki beriu ban pen sitom kat kum kini lenti jong ka an tingiru ngin bu din ni kani kam ban penti kena ba kini ki jing ja kim di ban ja
kamtam ki kun samla jong ka jat menteri ko jong nakaliang jong ka seng hi hak bai dei ba kani ka banta ngin bu dia ni kani ka kam ban penti kena ba kum kini ki briu kim dei ban mi ngang kat kum ka jing ya lenti ka jong ni le se kini ki artli ba lai tri ki sngi so thu ba mdei tang uni le se ki dang don se ki weru ki balong kum ni kiba pendon kami kani ka lat ban kamai lengba ka jing wan ra jong ki briu nang ni syathi ban yalami ki briu jong ni nang ni syathi ti kata kolong ki ke bangin nomla ban priang ti ke bangin le ngatrang im don kam ban pau lengba ki khubor ke bangin le yu ni briu ngi la don la ka jong ka strategy sha mar sanja ki tu ki jing ya jing klat jong ki tu ki arngot ka jing stang jong ni ke kami nang tu hi kami na ka tu ka jing klat jong ni ki arngot hangi pat la pau ba ka jing klat jong ki tu ki arngot ka de bagi ya po hospital ki ya da ka jing pang kabang ngimtip ya ka jing shisha wat ki bahayang asem ki jong ki ki ay ka jing tho ki ong ba hoi nakaliang ka jong ngim don ni persya ya ki ti lesi kala bandai ba kata ka jing penmi jong ka MUF ya kini ki jingja beja ki pelong pat ya kini ki AKA ban mi syakmat ban pelong yang tigi beri ki bala dep syamat ya kani ar bakin mi syakmat menta nginget ba lomba ka jing ya keren lang mi kepal ya si kan niru ka de nam ta ka jing bah jong ki khun samla ki jong ni jin ladangi up shisnem arsnem laisnem le singin sanang du ki babun ki khun mo ki mensim jong ki khun samla ki jong ni hakini ki jaka sumar nginget ba kani le si ka de ka jing penyat be ya rinti jong ble nong bu nong tha ba ki khun samla ki jong ni la ban wan ya lam no ya ki menin ka singi ki la don hajan jong ki mi ki pa ti habai dei ba ka jing kren la ni ka jing le jong ki MUF maki ki don la ka jong ka sang terkhat ki la ban tre la ka jong ka kam kumnu ki tre la ka jong ka kam na kaliang jong ka sang pat nginya hi la ka jong ka lenti na ma ka intention ka jong ni kum phi ong phi ka de nam ta ban pen kelai khun samla ki jong ni bat ban pen her ya uni number bangi ni don bangi ong lai lak ni don menta ka intention ka jong ni kalong uni number dei ban kiu ude ban her te kumnu ban her ki don bun ki la ki lenti ki ba ki jing dawa ki bangi la bu khmat jong sarkar ba kum ju ru khnang ban ya la kebetulan kamru kalau banyalam kini kiba ki belangat akni ka jing kerni ha ki la jing suma kani ka jing ja ka baca po asam menta kala ade ka jing pen petmat ya ka sarkar ka jongi baka de ban pediang no kloi wut bat pentrikam de tang ban pediang kila pediang ka jing dawa ka jongin re ka kebetulan kam kalong baki de ban pentrikam ka ban pentrikam kalong baki ki long yeng ki jongi kim don kam ban pha ya khonu jong ki bhai nga sam jong ki shakiwe pat ki chala namar ko buang ka kitien ba kasuk ban lane kan hun ka mensim ka jongi lada pi pha sumari ki khun ka jongi ha bakot ka khmat komot tang hapok ka jala ka jongi de la dingi pha si ki jala ta ka yang ngi ban pet ti kani kan de ka jing pen ki pen soto ya ka sarkar ka jongi ka ba jing pen petmat ya ka sarkar ka jongi baka por kala de baka sarkar kan wanra ya ki rehab center ki balong government funded hakawe kaliang kan suk bakan don ka jala ka jongi ba hakawe kaliang ru kan long ka jing suk bat ka jing yarap khamtam ya ki tu ki long yeng ki baduna hakayo ka kata ka de ka jing kwa ka jongi ba ka sarkar ka de pentri kam na ka jing do kumba kalong hadu menen hi ki bawanra na kawe ka center ki don kumba shispa khal arngut bat ki badan na kawe pat ka center ki don kumban riu sanpo sangut ti shispa khat ar plus sanpo sa tina kini ki don ki bawan ra na kawi ke center na po manggal doi ki bagi kmi pa kila ablo pa po khana para ti ki badan na khana para ki bagi kmi pa kila wan ra kila sim la kit no eki kila alam hi laki ti ki badan pat na kawi ke center sanpo sangut ki di khna ki bangingi la wan ra shani bat ki basa na kita ki atli ki bas pat ki bawan ra ki bawan na po manggal doi ru ka seng kila wan ra hang ni po office bat ki kmi ki pa bagi bahi ngasam ki sala ki sawan sim pat nang ni na ka office ka jong ka recovery rate ngimpat la banong namar ba nyo banai kadang de ka por ka ba duna tam ka baduna ba ya ki namar ki ngi pi ba boro nyo banai khna la don ti udon khna ubadang le tang ar banai udon ubadang le tang lai banai udon ubadang bula le san banai riu banai ti ngimpat la banong bangila ayo ya ta ka success rate ka ba yun ri ki kidang de hi under process nam ta ba kinyo ya ka jing suma any improvement ka improvement ni kumang iyo ki khana ki ong bangila ngila su thu bangila don ngata ka bor nalade ka met nalade bangila ban ya khun ya kan ni tik mi lenti begitu ki samla ki bon phai kin long ka jing kermen ya ka yeng asem ka jong ki bat kin le phai cha ka lenti ka bade Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya